Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Ha kane ka video ngan wanrah ïa phi khyndiat shaphang ka club Juventus ha ka jingïaid lynti jong ka mynta ka samoi bad ka jingsign jong ka ïa ka arngut ki rangïalehkai midfield kiba paw, u Angel Di Maria bad u Paul Pogba. Haba phai sha kane ka club dei kaba la poi haduh khyndai sien ha ka final jong ka Champions League, hynrei ka dang jop tang ar sien, kata ha u snem 1985 bad ha u snem 1986. Hynrei sniew bok pat ka shah rem haduh hynñiew sien. Ki artylli ki snem ba dang jan ba ka Juventus ka poi ha ka final dei ha u snem 2015, 2017, hynrei sniew bok ka shah rem ha ka Barcelona bad Real Madrid. Haba phai shuh shuh sha kane ka club hadien ba ka dep shah rem ha ka Real Madrid ha ka Champions League, ka la thied ïa u Cristiano Ronaldo da ka jingkhmih lynti ba u Cristiano Ronaldo un pynjop ïa ka Juventus ha ka Champions League. Hynrei phew se ha ka jingdon u Cristiano Ronaldo ka lynti jong ka ruh ka kut ha ka round 16. Bad naduh kata ka por u Cristiano Ronaldo u la mih biang na ka Juventus ban wan phai sha ka Man United. Hynrei haba phai mynta ka samoi ka jingshah rem ka Juventus ha ka club kaba bad la trai duh ba miej ïa ka 9 point dei da ka jingbakla u Angel Di Maria. U Angel Di Maria u la pynpaw ïa kane dei na ka daw jong u ha ka Instagram ba ka Juventus ka mad ka jingshah rem da iwei la nod kol ha ka Monza. Lyngba ka shi kol kaba la thep da u Christian ha ka minit kaba 74 ka la biang ïa ka Monza ban ïoh khur ïa ki 3 point ba pura hadien ba ka Juventus ka hap ban ïakhun tang 10 ngut ki player ha madan hadien ba u Angel Di Maria u la shah beh na madan. Shuh shuh haba phai sha kane ka club ka la dep ban ïakhun artylli ki jinglehkai ha ka Champions League, hynrei baroh ar ka mad da ka nam rem. Ka shah rem ha khmat ka PSG bad ka shah rem ruh ha la ïing ha khmat ka Benfica. Ka jingshah rem ha la ïing ha khmat ka Benfica kan buh jingeh ïa ka Juventus ban ïoh rung sha ka round 16 namar ka hap hiar sha Portugal ban ïakhun ïa ka Benfica. Lah ban ong ka PSG bad ka Benfica ki la ïoh lypa mar 6 point na ki artylli ki jinglehkai. Katba ka Juventus ka dang ïoh 0 point kan buh jingeh ïa ka ban ïoh rung sha ka round 16 namar ka hap ban ïakhun ha la ïing ïa ka PSG shabar na la ïing ïa ka Benfica. Hynrei ngi lah ban ong ba ka Juventus ka lah ban jop ïa ka Maccabi Haifa kaba ki don lang ha ka group stage. Haba phai shuh shuh sha ka Serie A, lah ban ong katto la ar snem ba ka Juventus ka khlem ïoh rah shuh ïa ka lahduh ha kane ka lympung. Haba phai shuh shuh sha ka club Juventus dei ka la dep jop haduh 36 sien ïa ka Serie A. Hynrei lah ban ong ha kine ki khyndiat ar snem ka Juventus ka la duh ban jop ïa ka Serie A da ka jingïoh rah ka Inter Milan bad ka AC Milan. Shuh shuh haba phai mynta ka samoi ka Juventus ka la mad da saw tylli ki nam ïakhaid ha ki jinglehkai ba dang shu dep bad mad ruh kawei ka nam rem. La ïohi shai ba ka Juventus mynta ka samoi ruh kan eh ban ïoh rah ïa ka Serie A da kaba don ha ka kyrdan kaba phra ha ka miej ïa ka 9 point. Haba phai sha ki arngut ki rangïalehkai ba ka Juventus ka thied mynta ka samoi, Angel Di Maria bad Paul Pogba na ka Man United, Angel Di Maria na ka club PSG. Haba phai sha u Angel Di Maria dei uwei na ki rangïalehkai ba shu khnang bha ban pynbuh ïa ki assist. Hynrei mynta ka samoi u dang ïoh tang kawei ka assist ryngkat kawei ka kol na ki saw tylli ki jinglehkai. Hynrei pynban ka jingïoh red card ha ka Serie A u lah ban shah khang haduh kawei lane ar tylli ki jinglehkai. Shuh shuh haba phai sha u Paul Pogba u dang don ha ka jingmynsaw, u khlem ïoh ban mih madan, dei na kata ka daw ka Juventus ka hiar ar sut ha ka rukom ïalehkai ha kine ki jinglehkai kiba la dep. Hynrei ka khmih lynti ynda u Paul Pogba u la wan phai sha ka kynhun ka lah ban khlaiñ pat ha ka Serie A. Hynrei haba phai sha ka Champions League kan buh jingeh lada u Angel Di Maria bad u Paul Pogba kim lah ban ïalehkai. Te tang kine ngin ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.